Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka long shisha kaei kaei kaba dei ban ai jingïaroh ïa kawei ka longkmie kaba ïeit ïa la ka riti ka dustur hadien ba ka la shongthait noh na ka kam hikai. Mynta pat ka la kylla long sa ka nongthoh kot ha kaba ka la thoh haduh ar tylli ki kot ba la dep ban pyllait paidbah. Kane ka longkmie kaba dei ka nonghikai kaba la kylla long ka nongthoh kot ka dei ka meiieit Telis Rymbai, ha ka rta kaba 73 snem na ka shnong Kdonghulu ha Ri Bhoi District. Ka meiieit Telis Rymbai ka la trei kum ka nonghikai ha Kdonghulu Government LP School naduh u snem 1971 bad ka la shongthait na ka kam ha u snem 2006 ba ka sa bteng pat kum ka nongthoh kot kaba ngi lah ban ong ba nalor synñiang ban kyntiew ka pule ka puthi, mynta pat ka la synñiang da ka kam thoh sha ka imlang sahlang ban tip tynrai ïa la ka riti ka dustur. Kane ka jingshisha ka la paw pyrthei dei naduh u snem 2015 ba ka la pyllait paidbah nyngkong eh ïa ka kot ba la tip kum ka Khana Tang ka Raid Ïapngar. Bad ha ka 22 tarik u Nohprah 2018 pat ka dei ka sien kaba ar ba kan pyllait paidbah ïa ka kot ba la tip kyrteng kum Ki Jnit Ki Jnat ka Jylli Raid Ïapngar. Kum u nongmihkhmat jong kane ka constituency, ngi dap shisha da ka jingsngew kaba khraw ïa i Meideng ba i la wan shakhmat. Namar hangne ngi bun eh ka history, ngi bun kaba ïadei bad ka niam ka rukom kaba ngi hap ban pynneh pynsah kum ka jingtip. Bun bah ki kur ki jait kiba mih nangne, bun bah ki riti dustur kiba don ha kane ka dong ka thaiñ Ri Bhoi ka jong ngi. Hynrei kat nang ïaid ka por, kat nang ïaid ka juk, kiba bun bah ki khun samla ki jong ngi, don na ki ki bym tip, don na ki kim ïoh kata ka lad ban tip, don na ki ruh ba ki la nang bud pat ïa kiwei pat ki rukom im, ki rukom ïaid jong kane ka pyrthei. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat pat haba ngi ïoh ïa kat kane ka burom, kat kane ka spah jong ka jingtip kaba lyngba jong Meideng Telis la pyrshang ban buh lyngba kine ki kot ki sla kiba i la pynmih. Ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka dong ka jong ngi, khamtam eh na ka bynta ki khun jong kane ka constituency ka jong ngi bad jong ka thaiñ Ri Bhoi baroh kawei. Ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngew kaba khraw ïa baroh kiba la ïadon bynta hangne, naduh ki kñi, ki hynmen ki para ki jong i, ki khun ki kti, kiba la ai mynsiem katne ïa i Meideng. Bad ngi kyrmen ba kane kan ym kut tang ha i Meideng. Ba ki khun ki kti ki nang shimti ïa kane ka kam. Baroh phi nang ïohi ïa ka sap ka phong kaba i don. Bad na ka kur Rymbai phi nang mih shuh shuh ki nongthoh nongtar kiba tbit bad kiba nang lah ban pynneh pynsah ïa kaei kaei kaba ngi dang ñiew burom haduh katta katta. Nga ïeng hangne kum ka dkhot jong ka Khasi Authors Society. Hynrei ha kajuh ka por ruh kum ka nonghikai na NEHU, nga sngew ban ong ba ka shnong Ïapngar, ka raid Ïapngar, ka dei ka raid kaba la don bok shibun eh. Namar ka jingpule shaphang kane ka raid ka la don ruh ha ka course jong ngi hangtai ha NEHU, kawei na ki course drama kaba nga hi nga hikai. Ka kot drama jong u O Lamare, ka kot Ïapngar. Ki samla pule jong ngi ki la ïa ïoh lad shibun eh ban tip shaphang ka raid Ïapngar. Nga ruh nga shu don bok shibun, nga la thoh ïa kawei ka poetry. Na ka thup, na Thwei Pyrkhat U Longshuwa, kaba nga la kynthup ruh ïa kawei ka poem kaba ïadei bad ka kut Ïapngar. Ka long ka jingshisha ba kane ka raid ngi dang don ki briew kiba dang ïeit ïa la ka jong ka raid, ïa la ka jong ka riti, ka jong ka dustur. Namar ba naduh ka snem 1974 haba ka mih ka kot jong u O Lamare, hadien kata ka mih sa ka Lukhmi, ngi ïohi ba dang don pat ki briew jong kane ka raid Ïapngar, khamtam ine i Meideng Telis Rymbai, iba ha ryngkat ka jingïaid jong ka rta jong i, pynban i la sei phlar ïa ka jingstad ïa u khulom ksiar u jong i ba in ai lem ha ngi ba ngin ïa tip paidbah shaphang ka Raid Ïapngat. Wat la ka dei u hynmen jong kane ka kur hangne ha Khadunghulu, ngam poi pyrkhat ba in pynmih ïa ki kot. Kata ka kot kaba nyngkong kaba i pyllait, i pyllait hi i Syiem Rangbah jong ngi, i Balajied Singh Syiem. Hynrei nga ngam shym poi katto ka por namar ba ka lyngkot palat kata ka jingpyntip jong i ba nga la don lypa ka program shatei sha ha Nongpoh, ngam bit ban pep ïa katu. Te nga ïoh pat ïa ka lad ba ngan don ryngkat bad i, bad ki rangbah baroh kiba don lang i, khamtam ïa ka kur baroh kawei kat kiba lah ban ïa don lang hangne ban pyllait ïa kane ka kot kaba mynta kaba i artatien ki jnit ki jnat, mo? Ki jnit ki jnat. Te kane ruh ka dei kawei na ki kot kiba ngi la ïa pule ha katu ka por kaba sdang ban in print ïa kane ka kot. Ngi kum ki kñi jong ka, kñi ki pyrsa rangbah jong ka kur ngi la pynlong ïa ka jingïalang hangne ban peit bniah ïa katu ka kot, ka la long kaba la bit la biang ne em ban phah shon noh. Te ngi la pyrshang hi bad na nga ruh nga la pyrshang hi ban woh nia woh dong hangto ban ong imat kane kam biang, kane kam biang. Hynrei ynda ine i para jong ngi la ïeng ban pynshai, hangta nga sngap noh jam namar ba i la ïaid pura kham jylliew ban ïa kaba nga tip. Kata kaba phylla, ka para ka khan tip kham jylliew ban ïa ba nga tip ïa kane ka Raid Ïapngat. Te namar kata ngi shim ba kane ka kot kaba ong ka ki jnit ki jnat kiba kham myntoi shibun eh ban ïa kiwei ki kot kiba la mih na ki por sha ki por. Ka mut ban ong ki nongthoh hi ki dei ki briew kiba U Blei u la jied kyrpang ïa ki naduh dang kha. Ym dei kiba shu tip na ka jingpule ka jong ki lane na ka jingstad ka jong ki ba ki don. Ka dei ka sap ka thong ba ki don. Kat kane ka rta ban ong ban sdang biang ïa u khulom ban thoh te ka kti ïoh ha kano rukom. Kata ruh ym dei ba ai sap kyrpang U Blei. Te shuh shuh ban ei kat kane ka rta ba bun hi ki la bat ksiew, ki la shong, ki la shu leit kai sha lum sha wah. Hynrei ma i ba i dang pynleit hi ki jingmut kaei ba ngan bsut ba ki longdien kin ïoh ban pule ba kin tip. Te i ba i thoh mynta kane ka kot ka dei shaphang ka mariang ka jong ka Raid Ïapngat, kite ki jnit jnat, ki jnit jnat ka dei lypa ka mariang hapoh hangne kaei ba ngi don. Naduh ka ktien thylliej, ka riam ka beit, ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka rep ka riang. Naduh ki jingthung ki skud kaei, ka dei kane kin ki jnit jnat kiba don ba kumno ba i jied. Bad i dei sha i ïoh ïa ka tynrai. Khlem ka tynrai ban tih ban thoh shu long beit tang pohsuiñ. Ym bang eh kata ka jingthoh. Haba kata ka mynsiem jong nga ka la pyndep ïa katu ka khana tang ka Raid Ïapngat. Namar ba katai kitai ki syiem kynthei ki long syiem. Balei nga te kat ban thoh ïa kata ka parom ngam lah. Te hynrei ka ktik biang katai ka ngat, ka ktik biang ka ïong sari, ka ktik biang ka luh shadak kiba shem ha ka thma ka ktien. Te ki jop ïa ki thma ki ktien bad ki shah jop ruh. Te balei nga ngam lah mo ban thoh shuh. Shu ki kyndong kynhoit, ki jnit ki jnat ka mut ki kyndong kynhoit kiba don sharud shaker jong ka. Te sa kawei ba utai u Paiem uba dang bat ïa ka hok ka riti, ka culture jong. Ki pynshlur hi ba kumba ka kren ka ngar, kumba ka kren ka luh shadak, kumba kren ka ïong sari, pyndep kongdeng. Te dei na kata ka daw pyndep ïa kata ka jingthmu ba la don passport nga. Haba nga la pyndep ïa ka khana tang, kata ka mynsiem ka ong ko Telis. To mih, balei pham mih. khur ïa kita ki jnit ki jnat ki jnit. Ym dang haba nga la dep khur, la dep twied ïa kita ki rek ki ker jong ki jnit nga. Mynta pat ka kyrsiew biang. Thoh pyndep ïa ka riam ka peit. Kumno haba don ki briew hapoh ka thaiñ Lamihngi bad hapoh Raid Ïapnga. Kim lei ki briew ki bym buit. Ki dei hi ban don ki sakti, ki dei ban don ki jaiñ ka riam ka peit. Te mynta nga la ïaid ïa ka riam ka peit jong ka thaiñ Lamihngi haduh ka Raid Ïapnga. Nga la poi la kumba lai pawa. Te sa tang kumno mynta u snem u 2019 te tharai nga la pyndep biang. Te sa kawei pat ngam pat hun ïa kata. Ïa kata ka riam ka peit sa tang ïa long draw nga kwah sa tang ban pyndep mynta sa tang shi lai bnai shu bnai. Ïa long draw nga kwah u long draw uba ngan hap siew da ka dor u ka biang tang ba un lah ban draw kumba nga batai ma nga. Te sa kawei namar ba kata ka la sah ka mih na para nga kwah lada ki longsan jong ka la sah bad ki longkmie ki longkpa jong ka la sah bad ki khun ïa nga kin ai ki symbol, kin ai ki symbol umslap ban pynhap ban pynjaw ha ita i mynsiem iba thrang iba sliang jong nga. Ngan rud ngan pruid lait na ka bynta ka khan ita jong ka Raid Ïapnga. Ka jingeh ka don hashwa ynda haba nga la thoh kumto katta tylli. Ka jingeh ka wan ha kane ka khlieh jong nga, kaei ngan pynmih, kumno ngan leh, kaei kaba shaei ngan leit, shaei ngan leit prong, shaei ngan leit twied. Ki kti kiba la lyngkot ki kwah ban twied sha kitai. Hynrei wat la dang don ka jingeh kumba nga long kaba ïai mlien ban tur ha ki por kiba mynshuwa. Nga ong thom beit kata ka jingkylli, kita ki lynti kin sa bud hi ki jingkyrkhu. Nga khmih lynti ba kata ki jingkyrkhu kin bud, te ka long shisha kumta. Nga ïaid shakhmat ban pyndep ïa ka jingthoh, ka jingkyrkhu ka wan. Haduh ba nga buh hapoh press ïa kine ki kot ban pynlong 300 tylli ruh ngam don pisa. Hynrei ka shu wan kata ka jingkyrkhu na kiwei kiwei ki liang kiba ïarap kiba noh synñiang lem ïa nga. Ka jingïanong kam don. Hynrei nga khmih lynti ba ka nong kan wan ynda ka khmat jong nga kan lip na sla jong kane ka khyndew. Ki pateng kiban wan kin ïoh ban pule ïa kato. Bad kita ki pateng ban wan kin kwah lem ban mih pyrthei. Mih pyrthei na ka jylliew ïa nga kaba duk kaba jynjar. Kumba ong ka jingrwai ne, kato ka jingrwai kaba rwai ba buruling kaba ong ngan rwai ma ngan dei. La poi por ba kynjat shai shaduh ki kyndong kynshron. Kyrleng ka ri btad ser i shaduh ka ri juh i la poi kane long ru man ru nang ku. Nang muid sa ki jingkyrkhu. Ka nang leh ki sngi, ka nang leh ki por ba i ba nang pher i. Mynta la shai kdar ha ka thaiñ Ïapnga. Sniew la shai kdar, la lait na ka jynjar. Nang shim muid, shim muid ki jingkyrkhu. Nang ku nang shi ku, long bru man bru. Nga khmih lynti kata khun. Ïa kane ka pateng mynta napoh ka jyrsieh jong ka Raid Ïapnga. Kin mih haba la wan ka jingkynjat shai. Lyngba ine i jingthoh jong nga lehse kan don ka jingktah ba kan mih pyrthei ki sah ki phong jong ki khynnah pateng kiban